Sylvester ka bisa hikam dondo sampai mengi ayat kita ni ka kerku kerdo nak tajuk mah God bless you. Kasengkur syadap pelun menta kasngi ka khalai tarik jelew arjar arpuar kala yo ban penlong ya ka jingelang ha ka shnong umdiha ribhoi district kabalong kum kadak ban aiman sim bat kerku kerdo yau teu samla Sylvester syadap ubla pas baha ha ka HSSLC ubla rung ha ka top 10 ha ka kerdan ka bakhandai bat ubla wanra ya ka nam ka buram ya ka kur syadap ka yeng kasem bat kumju ya ka tham ribhoi hi barok kawai ya ketika jingelang la pelong ha yeng sa uteu samla bat balalam khmat dau ba arbi syadap uba longru u president ka sengkur syadap central body uba Andreas M syadap kung u general secretary uba GS syadap treasurer uba Ajwin Roy syadap finance secretary lembat ki wei de ki riurang ba ki long kemi bat ki khun samla ketika kur ha ketika jingelang nakal yang teu samla ula penpau ba undang yai beteng ya ketika jing pule bat ula penpau ru ba utrang ba unlong kum uleng do so blai bat nakal yang kakur syadap kila ai ya ka jing ai sngob ha shau teu samla bat kumju ka song pisa kaban long kum kadak ka jing kerku kerdo ya u ai kangu kadam so blai trai khandat ubalari la sumari ni ubala pelat ini na ka jingpang ka jing stam ul pelat ini na ka jing sau yang kana ka perthei bat ka no ngidap da ka jing kemen ba kine ikur sedap jengi kilawan po kana ka ying ka sam jengi ban ai musim yanga khnang ba manga ngana ban kiu seprang bat bangana ban kiu seprang ha ka jingam jenga ka jing pule jenga bat khamtam ya ka jing senjam bangan sim nang nai skhmat banlong uta ulingdo lane urim yang jong ka balang ka chulik bat kila ai musim yanga kila kren yanga kila snai yanga khnang ba manga ngana mahap hakta ka jing pensoi jong ka parthei henrei ngan yang scam ngan bat scam ya ka ei ka bak ngala kular bat ngangi scam ba ublei trakandat unom ino yanga unom kan lela ino ya kane ka jingthmu ka jonga henrei ngangi scam ba ublei trakandat unyu i yanga unyada yanga unpolai yanga na ka jingsniu na ka jingma jingmansau bat season gasngi ngangi scam ba kane ka thong jonga kan salongkam kan sa urlong bat kalong kabrom ya ka ingkasam ya ka kur bat ya ka balang hi borok kawai te hangne ngidon kini ki kur jengi nga ai khublei ki barok klem da jar kerteng namar ba kilabun henrei nga ai khublei ki kilawan ban ai mensim nga ngaru ngamdon kajing ai somhai ki ngamdon spa ngamdon pheu ngamdon iksa kirpa henrei kabangala kalong tang kajing duai ba nganduai na kamta kini kikur kijengi ba kakur jengiru kanakiu nakawai kapor sakawai pat kumbalaong mene ba kakur jengi ngimpadon kita kiriu semphang ngimpadon kita ki rangpa lane ki rangken sai ki bami na kikur jengi henrei nang ne sakhmat ingkermen ba kane kakur jengi kan mi sephang kan kiu nakawai kapor sakawai pat bat kandong kaburom ya kakur kecengi bat hakane kapor ipa junga idon hangne delengba ipa junga ibala kersaninga bat ihenman junga ibinari sadap bat ya kihenman ki para junga ki bahing asam de maki ki bala kersaninga de maki ki ba la ai mensim nga de maki ki ba lari la sumarenga ba ngalong kumbang ngalong menta haba ka ambus mo kala pelat ya kersol haba ngalayo bandung ka top 10 kalong sa ka ei ka kam ka bakrau namar ngaru ngam sem la khmi lenti mo ya kata ka kathong ya kata ka kerdan ka bangan sayo henrei boro kini ki ei ki deling ba jung blei lengba ka jing trais jam jonga rengkat bat ka jing arab ka jung blei ngalala ban poi sa kathong bat kumjuru hakane kapor klem nga khalam la daga ban pon pa ka jing sungut mo ya kino hikai changa ya kino hikai chong ka St John Secondary School jentru ba ka St Paul kiba la hikai nga
kibala sneng la kraw yang kibala pen I yang ya kanti kabade khnang bamanga ngan long briu man briu ngan im ya kata kajing im kabati briu tiblei but ya baro kinahikai kibala hikai nga khamtam ya I madam Querina nongrum but I babu ML Sujai kine ki angut kinahikai kide ki no hikai baken sai tam jonga dei maki kibala hikai nga kumno bangan tho yau A kumno bangan tho yau B terter hadu Y but dei maki kibala hikai nga kumno bangan ringdur ya way arlai hadu sipau lana hadu arkau dei maki kibala labutin nga kibala hikai nga kumno ba nganang kata deling ba kajungki banga long kumbanga long but nga ayeki nga kuwa banon ki khublei sibun ya baro artili ki hekai chung ka school St Paul but school St John ngamla ban ayeki Henry kai ka makwa kalong nga kuwa banon khublei sibun ngan bu ya kajing duai na kamta jungki khnang ma kine hekai ki chungi kin nang la ban sakri kinang la ban betin linti ya ki khna school jingi khang bakani ki atli ki school kin ki safran kin mi kita ki rangkan sai kin mi kita ki briu ki ban train na kamta ka ilmang ka salam kumbadur ju utra jisu unte bakani ka yin kan yo I barbor baka kur sadap kay kamen lang hangani kasni kini ka prem ka bani ay kam don dori ay inde ki din tho bedan hangni kren nak minta kejung im jo udasa ya kan ekor idon dulu kat tu kan ni kejung erap na kalian jong ka kur kejung ni nim semala ya kundulang hingga ya susim na kapan kur kendian bakat kan ya kanam bakat kan ya keburong dalam nim le minum lah sudah orang baru Iba sutu ya kador jong ka digasngi ka bangi dor mentah bijing kemen ngalai kemen lupa nadu ba mi ke result HSSLC ya kabang layu I ya kerteng jong Silvester Shadap haga nombar ga bakandai haga thup jong ki shipo gane ka sngi pada ngiwan ban ai kini ki haga ga sngi wei kum ka kur ngiwan ban ai ka kurku kerdo yu ngiwan ai u ya ka sneng kraw ngiwan ai u ya ka duai ka pherat na bata ki jing im na bata ki jing thmu na bata ki jing pule ki ba nangsa nangne shakmat kum ka kur ngeda sohun ne ba giyo yo para pusa bukum une ba penpau khmat jong ko perthei ba mi na ka kur ka jat ki jong ko ba khato kane ko ba ngile ka ni kasni kamdri khan ba ngila ba nyarap yo Silvester ni aya kata hau mata kasni ba ke shong hau bu song un bu hakendong jo ko donut jo ki jing ken mau jo ba un salong kumbo thrang kumbo kwa hak jing im ko dansa ba khatu kentang yawai kaneka program ko lekot ka bangile kaneka khubor kaneka jing pun bana na ka bata kipara kiparsa kibarang don ki exam mo pero nang tau senam apply sau kumta teter bakin shin ni gane ganuksa ba ka kerteng jong Silvester Shadap kalami matau senam ba ki senam banwan kanom kut tahor Silvester Shadap kini sau nekah nagakur ka jaj jongi ki jaj Shadap ki ban pau ya ka kerteng jong ki jing pule jo ki ba pero delor kini kanung rim ni yawan ban lumlang kini singi hapo jo ka ying jong Silvester Shadap iwan ro angni da ka bangi ai ki jing pule ko kerpang yo pa ba Joseph Singkli wala len yala dia wala kelet yala dia wala ino shadim yaki jingkwa ki jing pensoi jo ka do ha ka ba la yaine agane ka ying jo ka kur ka jaj jo ni ban pelong ya gane ka ying kumne kum bakalong ban penyo yang hilang kum ka kur ya gane ka sengi kum bangiyo manta te kublai shibun ya firu ba Joseph kum pa ba kublai shibun ya kane ka ying hi bakala pendon burong nak utaka kur ka jaj